Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi nginwan ra amangi hakir dob yeng jongpi. Inilah syak kultuhi naduk basdang. Hamtam porslap menen laide ina ji baro cirenyeng adu ba la price ket bangba President Jongga Meghalaya Government Lower Primary School Contractual Teachers Association Ubabu Birbor yang tem ulas dang yak jingsha tngan ba khlembu opor halenti ya kejat kabadan marpasha ke main secretariat Shillong ulas sha jing el la arsngi armit klembam AA wat tang khndiat ru mathiamiat marwe klemdan manu ban senran lang yu kani ke jingsha tngan ke ba klemput sngi jong babu Birbor yang tem kalong bandawa ya ke sarkar bakadai bantung kambiang ya boro kinoi kai kontrak ke ba ke sarkar ke wengno yaki nakakam haus nam arjar arhui hakajing krem baka Batisi TV ubabu Birbor yang tem ulai thu mulai kendu jing namar ke jing bomdan jakari Islam baka jakali bar kawabiang la laisi menta laisi armet mila syong ne ha mat sekretariat naduk ka new trick or biji inilah syak kultuhi naduk basdang hamtam porslap menen laide ina ji baro cirenyeng adu ba la price ket bangba ni ayo pede ublai ba ring sumar yang ni bangin semelo nunu bang ka ba hari mentang dang la pensong ni ai ni amni ngundan pangkna ngundan jakale sebar permit ro ngia kia la kia kune ni kengi ki sniu ki ero tangba marba ni wan hangne na benta ben dawa ele jong pokok na sukar te ni isa kita baro hadu menta nadu banyo trik hadu menta temdon menoro na kaliang nagadai na state administration ne na kaliang sarkar ro dan menoro banwan baik banwan abangi pek kini ke baro ki abangi sa ang nilai singi armet ka iba kini sarkar ban la nyu ben yangi la nyu yangi kum ki nyut tangba ngang adon kini ke jingong bakruwa sa sarkar kani kadai ka sin ka ba ka snem ka ba genjar bahai ki mengkai akaba wat ya kanam nong hikairo la penjak buram da ka bakti babun kilakhya pasurok kilakhya nala kilakhya kersebalap te ngangabu tangkani kajing pensngau sa sarkar ko ka sarkar MDA wat nam that buram ya ka nam nong hikai namar kadon la kajong kador kadon la kajong ka buram kumba ki kmi ki pa ki jongin ando mensua ya thu baka nam nane ka kerteng no hikai ka dei ka budan buram tam andre aga jingle jongani sarkar menta i kumba ka herdor la ja buram ka kertan no hikai nang ka i kumba akani ka nam nane ka kerteng no hikai kalong penban kum ka mat ile kai hakpat jong sarkar le ngang don kani kajing pensngau sa sarkar kila banle kat bamon ya kinai kai ane kan mau ba kani ka jingle ka jongpi yo kan tho hakimolong kniap kadonut jong kari berkajaj benriu habala tho kumta hakidonut jong ki babun ki balang kan sa JIA ya phi ka sarkar haga bamenta bat haga bala syair kata kadai kajing pensngau na kaliang jonga nga kentu yaki pernah hikai baro ba kani kajing le jong ka sarkar ya baro ki jaj pakai jaj ki school kapan i ba ka sarkar kam king snap ya kawai na ki tanat hamtam ko puni ki taylor kani kanong rim baka jela ka jongi ka hiar chatru jong ka puli ka puti aman tau snem te haka
ngasmosi ban yo sngo ba ka basdang jong ka kawai ni manifesto jong ka sarkar ka NPP ka bamut ka banengkong ka kibu hakmat ya ke education andrai enda lajan kut mentau snem kani ka san snem samoi trekam ke jongki ni tip ba ka jingkren jongki kalong penban mar perca ba ya ka education hi kibu penban syatru dai na kada kadau ismosi kum kinoi kai kontrak angaya tu kinoms kidon ki keti ki jongpi kita ki rules ki punjai kidon hapi handrai wat nam penon kami kita ki rules ban penlong penban yang i kino hikai jong ka jela kantam kino hikai kontrak ki bangi don hangne nadu nyau tarik ba nginlong ngindu no ya ka hok ka jong i bangin im ngindu no ya ka ki khun ki ti jong i kindu ya ka hok makin lek pule bandang lekum ki wai pat ki khun kata kadai ka kubor ka banga pha chaka sarkar bat hadu menta ngi don jingkermen wat la kalong kumno ro ba ka sarkar hi hakawai ka sngi kan yarap yang i namar ngi senia hak sarkar bakadai kum ka kami bat upa ba yarap yalag jong ki khon te ka pen sngolongo yang i hadu menta ya kino hikai kontrak kalong ba i kum bakani ka sarkar MDA kumba kalong kum baba ya ki khon abala hab ki khon jong ka samadan ro kala mensau ba janyap ro kam khar kam pai ya ki khon na jong kata kadai ka ba smosi ba yang i kino hikai kumta nakaliang jong ngi pha kani ka kubor oj ki ong ba ngi penda bi kinoms andai kan mau ba ki training ki ba bunjai ki bangi layo ki ba la penong yang ngi bangin la pen hikai ki kun jong ka jela jong state pro kuai ba don ki na school ki bangi lekai ki la kiu si ki kedan ki ba fair te nakine ki dak kishin ngas ngothu bangilong ki ba hit na biang ban hikai ki school ki jong telada pile kumne ka jela ka jong i kanang hiar kat penangwan kisnam ta to pis ngohun mo ka por ka jing trekam ka jong ki ka jing samsial ka jong ki ba ka jela ka jong i ka hiar syatru jong ka puli ka puthi kata ka ka jing kali ka ba ngingi bu syaka sarkar kumta nakaliang jong i kinoi kai kontrak ki ba ki pernoi kai ki belawan sanran lang bat nga ka jing sya ka dai ngala sim ya kini senjam ba ngan song syak khan marwai hangne han renga semongo ik pernah kai ki ba lawan aimen sim ayanga nadu ka nyotrik bat hakani ka por kumbang laong bangyai ap ya ke jubab hadu mentan na kaleng jong sarkar bat teng ha bangi perkhat ya ke jingnai kendu bat chief minister badan brom jongi haka sauterik bna agos ka penong yang ni bangin ngimla ban perkhat ngiwan sekami jingekran upan penban nangi ki solution te ngi dai tang kino hikai ngi dawa ila ke jong ka hok te ka jingpan jongi kan mau ko chief minister badan brom ngimpan ya ka bapalat ngipan bangin imlang kumba kiwai kumba pila thong ngi saka kam nadu kisnam ki postnam ki bala mensua kumta ngiru ngi kwa baryo biang ye ki kam kata ka solution ka bangi kwa ban pha saka sarkar oi ladapi himla ban le kumnu ro tholat kat bak kisngobit tambangin im kata kadai ka ba ngingi bu ka jikerpat saka sarkar alor kata ka banta amenin ngadang smo pain ba harai menta nadu menin janmit ngala sedang telot aduk menta nga banisong hang amla dan nagaliang jong menu mendon bawan ban baik ban kami de halor kini ki ai baro ismotu ba yanila tentai ka baro di department kamtam nagaliang jong sarkar. Since 2014, our country has been plagued by divisive forces. TMC is in Meghalaya with the mission to empower the people, uphold the ethnic cultures and traditions, celebrate the sacred land. To oust the proxy BJP government from Meghalaya, be the change, support TMC by calling on 96877 96877.